Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kini kita kesian ke Bahendriu Jong Ajeng Syatangan, Chairman ke Green Tech Foundation, Ubaban Siudor Nanglang, ke Jenglong Jengman ke Koi Kiak Jong U, kelak tak bah, bat lot bah, hak bagi doktor, kibuan men-examine ya U, kila ai jengmut beri bandra no hospital, Henry Trek Tudot, Bandage Hospital, bat ulah shim ya karai, bala dalam kumnu ru un beteng bet, ya Ajeng Syatangan, terhaduk baka sorkar, kan penurlong ke jeng dawa, kata menweng no ke projek dan lumpong deng. General Secretary Green Tech Foundation baru trailing do ulong bala raja AAU chairman ke sorkar ke haban shim di jengkit kli teman pemaur trek bandai Shah Hospital. Hadu mentaka singi ka khatsau terik kalau ada ka singi ke Bahendriu jong kani ke jeng Shah jeng it klan bopor ke jenglong ke jengman ka health condition ke jong i chairman jong i kala kham no mat ka kibiki ong ki doktor mener kala kham deteriorate lamar nakaliang kejong ke DMHO hi perbakiwan medical examination i kila suggest ban ra no i support civil hospital ban yo ka treatment tamban nakaliang i chairman jongi te ila pensai ya kawai ba rada long kumnu ru dari leiru nomnet chatai support civil hospital ban yo ka treatment namar ba ila sim yo takarai ban som yang ni tat hadu bengin yo ya kata ka jingdawa ka jongi beri banweng no ya ketika projek na ulung pondek kani de pipet bai kani ka kam ka bakile mentan kaliang joko sarkar kapau sai bakim sim kya ai ru lani kim long serious ha ai ru kum ka foundation ngilawan ban nengkong ngilara ka petition kisngap nangta ngila penlong ya ka jing yakhi hang te khmat ka khordop joko sekretariat kira da kabor bat mentaru ondeng lawan ban song hang ni dan menuru nakaliang ke district administration ban one page one jengo how to ka situation kelalong kumno bat how to don kita ki kalat ka ban la ban solve dia kan ke issue kajing snap kajing menteri jong ka sarkar ka pausai bet bakim khan snap kim simkhia bat kile don bor bat kile kat bakwa kum kamon la jong namar menta kasur upajba kalakhi kalaud bat kabakongsan nakaliang ka foundation lay baladajia yu chairman jongi ya kabaka medical team nakaliang jong ka state kila suggest panra no sapo civil hospital tika pausai baka lanang no hakata ka kwat ka khya baladajia yu chairman jongi imat ka sarkar ka kwapan imet yap nengkong du nang ni napo madan malki katkum ka agreement ka concessionaire agreement ka bikliya soy hapadeng ka tourism department bat ka Umiam Hotels Private Limited kadon ko ka clause ka bakran shai sapang kata ka felling of trees ka bikyong hangta kila tho shai ba lada kani ka bapentri kami kani ka project lani ka Umiam Hotels Private Limited kadon kamban pen claim din ka tourism department kabri kata ka authority ki ai karteng hapok ka agreement kan yarap umdai sendan bakan le kan yarap ya kan ka Umiam Hotels Private Limited ban penyo ya kata ka permission ban pen claim ki dieng ta ai part ki ong ya kata kanan polok ka bakin per claim ki dieng ti kata ka iki ka ba ngibu gidi ban keli namar ka agreement ka kransai ta kadang ong yang ha kanong rim ka baskan ka agreement ka kransai bakadon ka jing penjot ya kamay mariang hang tay ta kadaw ngi sami kumni baniada ya ka jinglong jingman ka bakut jong ketika may mariang halor tay ulung pangdeng dolenong ta kadaw ka sarkar kadaitang kini kibut kiban pentame bat ban yalam bakla ki patba namar nadu ka banengkong hingi ong para pikuan ra kita ki temporary structures rani ki permanent structures na ulung pangdeng umdei te utau jaka bopin ya penong commercialize umdei re utau jaka bopin yawan ra kita ki hui hai jongpi kam dei ka jaka pen kemet yanu kam dei ka jaka ban ya shat pen ya lekmen pen ya le ki huri hura ki balai pojat namar hangtai ka dei ka jaka kharoi jong ki mrat ki do sim nangta kita ki migratory birds ki baper hangno ba pila banlong ba pin ong ba
Kalong sensible banwan ra kita ki kenja festivals. Ni yang nakanongrem jong ka environment. Ni pen iba udaw lenong lumpong deng uday uta ubaki ong hakatin pareng ecologically fragile system. Ubade kajak haroy na benta kini kisim kido kimerat kimreng ki paper bat kijat jingtung ki pamir ki paper tebalai pendawal kuat penjot ikum kita ka sorkar kali penjubab balai ka kuat penwan yalam ya kita ki projek ki paper baka tombor ki jaka ki pengat ki jaka ki bekentang halor hangni hari kasih ke jongi ka ke jing don kam penwan ra kita paro kari kasih jongi kala itenat kan ni kiwan hakerteng ke development kiwan hakerteng ke tourism kiwan hakerteng jongi paper kabamut iyo banwan ra kinta ki brok ki long ki tang ki pentelot bat ban penyuk rot ya ka hok ka jongi kun kasih hang ni hari lom kasih jongi li ki don sibun ki kenbat ki paper ka kum research ka study ki sim ki dok ki paper ki jaj marat ki paper ki do ki paper yang nang penek pensa ya ki ken ki bon sibun ba ki jaka ki penlek kita masa ki jong pi ki to pi pensiona kita ki 5 star 6 star 7 star kat no star pilak bon bo ki jaka se balai benda wan ban ya perung bet kini ki jaka ki kentang ki jongi idon stang kendiat hang ni hari kasih kita ki jaka ki bolong ki pengat sya namar ki ladi ki tourist spot sudah menta hisu tu ka sorkar kale ikni ki boro imat kadon sisa kita ki bakharwat sabi kana sedin ki don ki pentelun ni kana sorkar haka suki jong chief minister haka suki jong sembut chief minister haka suki jong kita ki ministeru don manu re bakharwat bat payat pelun ni ka suki ke jongki berkebas ngusi kalong pat biwan tombor pat ski klau ki petap ki jongi ki patumen ki commitment ki jongi kida IT ya kata ka kida sacrifice mo kida aino ya kata ka jaka rep ke jongki hang teh apa umyam kapung umyam kena begin yo ya kata ka boarding handrai mentapat kiwan ra kita masa hot pisu tu bangi ngim long persyak ke development hot ngim persyak kata ka tourism tambah kadi long structured kadi long constructive ke pingyong kadi bandon ka jing mentoy tambah ke bro kani kadi ka jing penjot sudah kanum don kata ka ke bangin ong bangin yo singin sarong bakata ka meghalaya ka jongi kadi kata ka jaka ka bab kring ki patba namar balai kim kring ki patba banwan cha meghalaya ban pet yakini ka simen kim pet ya ka daw bilat ki wan sama khala ban pet ki ding ki se ki lom ki wa ki sim ki do ki bro ki bo try nombuk nong tau la kar khu yangi cha thangan ke jong i kaladon hakasi ke banreu ka belatam sisa arpo kata kamet ke jong i kalatlot te kumbang ong menehi bana kaliang ka medical team na kaliang ka DMHO kila ong kila suggest yangi ba ye chairman la bah barak no support civil hospital ti kipat ba mata tang kajing kentu kalau pandang yang penjur ya kijing duai kijing kersan kijong pi namar kani ka sarkar sisa kam snap kam sim khia eru ya ke bangi ki wang dapat lelenga itu bakim sutu ya katenrai ru balai ba kami kani ke isu namar kide kita ki matla kide ki bakelut kide ki bam burom ya kasur ka jong upat ba tegi pat ba nong song baro nang ikan mau yangi bat khamtam i chairman i jongi belano aka kwat ka khia menta tang ha ki jing duai namar tang ki jing duai ki jong pihi kaban penyok bor i kat nang le don bor kani ka sarkar menti